haka wei ka jingjia ka pasusi wei unong lek kurim ulaklat no na ka jingpang klopsnam ika hat atak tang hadin ka tu kat ni minit haka por ya te shong kurim ane ka jingjia kala je hanan di ke suara kaliana mantap kapadon haka nong ba jam khandi bakal kote distrik jong ka jela Karnataka une walaklat no udai bala tip kerteng kum upravin ubadang arpsat dem karta ubadai utrasnong nakasnong kumbara hali jong kanong ba jam khandi katkum ka jingya thu jong gi preu ki bayui jala ki jong gi khmat upravin ningkong ula ujor ya ka jingpang ka sadem patang ta ula kalan tang hadin katu kan ni minit hadin ba ula depte ya ka mangkal sutra hakarendang jong kanong lek kurim kunta marmar la penkiet yu saja kasumar kabadon hajan henrei sumlala satia ban pen im ya ka jing im jong u hakaba ula klat no haju kumta ya ka met jong u la phale ya ka pus mortem kum kane ka jingtia patusi kala jaru ha u benai baladep benai fet hapo ka jela Madhya Pradesh hakaba ka wei ka kantai ka ba arklais nem karta kala klat no naka jingpang kloksnam katba ka dang shat haka jing shat sanggit jong ka wei ka jing khawai shongkurim haka wei ka jing basa ka badon ha Vidisha district kabala poi sekane ka jaka jing khawai shongkurim jong ka wei ka bahayeng hasem jongka kabala tip kerteng kum ka parinita jeng haka ba ka lakalon badiap katba ka dang shat haka por ba penlong ya ka jing le niam haldi kabala wan ban chimbenta da kumba afpa ngut kinongwan sakane ka jing yatho tangki ne ki video balikot khumle sibon ngel sikadupa thagi wit pat ki video ki bakum kini